Kaba ar, khublei, khublei ïa u chairman uba pynlai ïa kane ka dorbar ka ïong u Aiborlang Chadap, u man u kyrtong ïong ka NPP. Bad ïa u waheh chnong ïong ka chnong Lapangap, u da e jingklam hapyrdi ïong i tynne. Bad u da man leh uwi u nongïalam uba kyrchan tylli tylla ïa u Aiborlang Chadap. Bad ai khublei leh ïa u chief guest, ïa u candidate, u ma Aiborlang Chadap. Bad ai jaipor ïa ki waheh ïa u Doloi ïong ka Chilliang Myntang. Bad ïa ki rangbah chnong kat kiwei em ha kane ka por. Ai khublei ïa phi. Te kane man ko ka sien kaba nyngkong leh ïa nga, hynrei bun sien hi jong u klam mo sha kiwei kiwei, hynrei kham ong noh ha kane ka thaiñ. Kane toh kaba nyngkong u klam mo ha kane ka por. Te ym kwah o ha ka pynjrong. Kane toh ka ïa kaba nga kwah u kyrchan, lane u man u nongkyrchan ïa u Aiborlang Chadap. Ha i por i da dep u snem 2019, da tip i jan i toh hap i ka 13 Saphai constituency. Te ha kane ka snem 2025, wa ka sorkar da phiah ko, bad da hap i na katai ka polling station tum tum, da hap i ha ka 12 Wyrto Mukroh. Hynrei shisien u pyrkhat wa ki nongchong chnong ki maya ki ong i kane tai na thaiñ, kawei pa kawei ka chnong ong ki ka jingsngewsih. Hynrei kat nang lai ki sngi ki por, kat nang pynthie i u nongchong chnong, naduh kat ka slap siar kam ter ter ter, hynrei da em ka jingthie ka jingsngewthuh. Ong i kane ka jingphiah ki ong ki, ïa i kam ki nongchong chnong man ko ka kabu ba. Bad kane ka jingphiah ki ong ki da man ko kynriah ïa i shathai wa em sbuh. Hynrei katu sa su pynemkam u jied i ïa uni u nongmihkhmat u maya khamtam ïa phi ïa nga. Ïa u sbuh ïa i, ïa u man i, ite kiwa met lane kiwa sngaid kiwa plung, kiwa wanrah ïa i roi i par hapoh ka chnong ka thaw bad hapoh ka constituency ka ïong i. Ïa ong ni ka por wa uni u bru, uni u nongmihkhmat, da ïoh phi jan kamwa la 5 snem 6 snem ïa ki kam kiwa bha ki ong o. Ki u da lai u kylleng kylleng. Nga ba than ka uta u rangbah u wa khian tam. Nga o phi wa tip balat ban ïa nga chi ki thaw chi kitai ki thaw border chitai. Nang ong o man da khana ïa ki pyrtuit ong o ki ïa ki chnong kong ong wa de sa roi wa chong sa border. Uni u bru u lai, u ong bha, u lai pait bad u lai sli bha ïa i khamtam chi kata ka thaiñ chitai. Te daw i kam ki nongchong chnong, kam ki waheh, da sdang i wa pyrkhat u ong wa phi to wa pyroiñ phi. Bad u jied i ïa kam uni u bru u maya. Bad u ïa em lang leh chirup ka sorkar. Kynmaw, khamtam ïa phi chini. Ki nong Lapangap. Phi ba than em bha phi wow ïoh ki nongmihkhmat ki nongïalam. Lada tip phi jied ha kane ka snem da bun ïoh phi. Da bun ïoh phi. Te lada bakla phi jied, kynmaw, nang u swilet phi, nang ong phi, ki li to wan to, ki wow pynïachuit, ki wow pynïadat ïa phi chini. To da ïoh i kam kine ki bru, kane ka sorkar ko miet ko bha, pyrchang u sngewthuh. Ïoh chuh u wanrah ïa i roi ïa i par. Bad ïoh u leh u em kata ka sap ko pynmiet pynbha, ko pynïatoh ïa ka jingmaya hapyrdi ki ar jait bru. Lada mem ka jingmaya, kynmaw, wym poi chino chino la. Hynrei da ka jingmaya, khamtam da ka jingïatip, na ka Central State, na Meghalaya, na Assam. Hynrei ka shongsuk shongsaiñ leh em ko ïa phi ïa nga kiwa shong sha khap border. Te ynti daw em kam i ïa kam kine ki bru kiwa maya ïa ka jaitbru. Ïa u briew da kamai u leh, hynrei i kam i ïa ngo man ki wa sting. Nang o bi wa sting ban ïa ki khun ki briew. To wa ïoh i kam u bru wa sting i kam, em kam i to wa jied bad wa him khia i. Khnang wa man ka constituency ka yong phi ka yong nga kawa dap kawa biang ha waroh ki liang. Ha ka snem 2023 nga man uwi u nongkyrchan yong u Ma Nujorki Sungoh. Te kine ki tem ong, ïa u kyrchan ïa phi ki party UDP ha patlon ka NPP hi kso phi. Te ïa em kam u kyrchan no, la u kyrchan no ha ka sorkar NPP, lada man kat wa man leh, ha da rem la jop leh, tang wi ki nongïalam ïoh i ïa kane ka sorkar kawa bha kawa miat. Te phi leh em kam u sngewthuh phi kam ki chnong Lapangap. Ïa em kam u kyrchan phi kiwi tawon ki party kiwa wei pynïasih. Kat ïa u pei nai kiwi tawon ki party, ka VPP, ka Congress, ïa dait kiwa ka NPP. Tang wa ka UDP u ong ko STD, STD. Katu wa pynsakhiat. Hynrei tang wa chirup chirup wa kane ka sorkar NPP. Te ngi te daw nga ong ïa phi, neibhah ki nongïalam waroh hini kam ong u heh chnong. O da man u te u nongïalam u yong phi. Ki nongïalam shisien da ïeng ki, um ïalam ki shi wa shi. Ki ïalam ki ïa wa bha. Lada ïa wa bha um jop heh chnong ki shi lok. Te ngi te daw ngait ïa ki nongïalam. Ki nongïalam ïalam ki phi sha ka luti kum ïa to. Te ngi te daw em kam kyrchan ni, ham ap ïa u pynchit, ïa u pynkiñ kiwi tawon. Ïeng ha ka nongrim kawa skhem, jied ïa kane ka sorkar kawa pynlai hapoh kine sa lai tylli ki snem. Ïoh ïoh i ïa jingmyntoi. Kynmaw, lada ka chnong Lapangap lada ym tip ko wow jied ïa ki nongsynshar hadien ka sngi nang babe nang u ïam phi. Te nga ïa jan ka ki chnong Lapangap um toh kiwa beit. Um toh kam kitai kiwa ong chaitai. Ym toh ki soh kjat hynrei ki bru. Kata man ki ki bru ki tip bad sien ki ha kano ka sorkar wow ïoh i ïa roi ïa par hapoh ka chnong ka thaw bad ha waroh ki dong ki chnat. Te ngam kwah ha ka pynslem shibun ki nongklam, i boi pathan ïa met, ïa chairman i, tang i te don hi jingklam, ïa khim ïa nga kane ka por. Kyrchan tylli tylla ïa u kong. Hajrong por da man leh u kong Kynsai ïa nga. Ha ka 20 tarik, ïa mih dang step sha ka police station ka yong phi, ïa chan hei dur yong ka kot. Ha ka 24 tarik, ïoh ïoh i ïa jingjop iwa pura. Khublei shibun, khublei shibun, shihajar nguh. To khublei shibun ma ïa katu ka jingklam yong phi. Da pynshai phi ha khmat yong i kam ki nongshong shnong. La ha ka kam shnong la hap stad u jied nongïalam, la ha ka kam sha District Council la hap jied ïa ki nongïalam hap man i gusien. To khublei shibun. Hynne por khot ïa kiti ki nongshad na ka group yong Shillang Pyrpet wow e ïa ka jingshad. Hadien ite wan, hadien ka jingshad nga ïoh wan ïa ka jingklam na Rajkumar Lyngdoh, Waheh Shnong Psiar. Waheh Shnong yong ka Psiar sngewbha dang pynkhreh. Mano ïa dep ine i jingshad u ïoh ïa i jingklam na phi.